Kai kajing senang baga Meghalaya kadai ban shim na kajing jia hasora kublai shibun perlo bapila page ke video hagane ke channel kabangi ai kerteng Khasi Infotainment kajing sya Punjab Raja Raghuwanshi haka sonam kabadai ka lok jong u kala penduk tiak du dem shisha wat yengi ki pai khasi namar ki jingken no bar ke jingken tho kalong yengi ki trai jela kumta khenang banlai na ki bakum kini ki jingjia hagis nam ki ban sawan ka sarkar ba ka jela hi barok kawai kadai ban shim ya kane kum ka jing senang hagane ka portong njo ban ya pej ban nga yagi kat to kane ki point badan kam bangin le nang ne shikmat ka banang kong ka sarkar kadai ban shim khia bha ya gorkom rung rukom mi ki briu banabar amdai bakan shusha banrung banmi kurmar kat bamon namar lada jia ia ya ka pop hapkit mangi ki trajela kumta nadu mentah ka sarkar kadai ban shim khia bha ya kane dakta karukom baki nang wanru kinwan da ka disiplin kabar ki CCTV kat kum ke jingkular u chief minister jongi uang ngin yale ban pendai CCTV la kumno si hajar teli nang ne shikmat shiki jaka barung bami ki toris ka sarkar kadai ban le bha ya kane ka bantaru kamdei ban ailat ya ka bamsap bakan trei hagane ka banta namar haki babun ki skim sarkar nisha yoi da kitiar tat kitiar ki bam yahap kat kum kadar ki ai haki skim kumta ka pelong ya kitiar ba ai ka sarkar bakin amne Islam kumjuru ngikerpat ya ka sarkar bakan ampen Islam ya kane ka benta namar la de jia ia ka pensuk shibun ya ki bor jong ka ain ka balai kitoris ki dei ki bawan ai jing mentoy ya ka jela kumta ngi de ban buram bad yarap yaki haba ki don kam la kalong halenti na haki wei ki benta namar ki don bun ki pardo parasnam jongi ba im da ka jingwan jong ki toris ha ka jela jongi kumjuru ngimla ban batai yo la shai la shisngi mangama phiru ngin se yo jing mentoy direct na ka jingroy ka tourism ha Meghalaya ka basaw ka jela jongi ka paunam ha kita ki natural beauty kumba ki riu teman ki ong kari ki belai da kamram jong ka sarkar bat jong ngilang hibaro kalong bangin yale kat bala ban penne pat penbha ye kene kaspa maryang bau belai uladap ai hangi kabasan kiwei ki iyangi tangkum kawe kumta hadin ketu ke jingjia ke jia ha Meghalaya ki kena direct jangi lada kano ke jingjia ka jia ha kiwei ki jaka kin am kena ya ka jaj penriu harai ki kena ya ki rius new hanrai sngau phala tang sujia ha Meghalaya ngihap yakit pop lut barok kumta tungin yale sitom ban trailang barok ban wanra yakari kabasuk kabakemen kabanriu ngisngau thu bakajela jongi kadai kawei naki jela ba itennat hapo India kumta ngidon kam yakibriu ki bastat bad basyamphang ban yalam yaka khenang bakan nangla shushu ban kring yaki briu na keleng ka perthai khenang ba sisin kasngi ngin salai na ke jingkerdu kam kerdu jam ban ngin light na ke jing sya nyobeng haki weipat ki jait menriu kumbangi i hakane ka jingjia ka baja hasora ka tenat pulit kala pelai yengi na ke jing sya kan tho jing sya beng ba ke jing sya kena babun jait namar kilala ban le bha ya ka benta jongki kumta ngisngau sarang bat ngisngau shingan ba ka tenat pulit ka jela ka lala ban le bha na ka benta ka jela khublai shibun ngin sakendu pat ha ka wei ka video